Ngi pdiang sngewbha ïa phi baroh ki paralok ki parajor sa shisien sha ki saw aïom. Ka PSG ka la pynlem ïa ka Inter Miami da 4 la not ha ka round kaba 16 jong ka FIFA Clubs World Cup. Bad lyngba kane ka jingjop ka PSG ka la rung sha ka quarter final. Bad ka Inter Miami bad u Messi mynta ki la ïoh shuti hadien ba ka Inter Miami ka la hap ban leit phai ïing noh na ka Clubs World Cup. Ka jingïalehkai hi ka long kumba la khmih lynti da baroh ha kaba ka PSG ka la duh ka dewbah Europe. Ka la ñion naduh ba sdang bad i kumba ka PSG ka ïalehkai pyrshah ki khynnah ym shuh ïa ki rangbah. Ha ka minit ba 639 u João Neves u la thep ïa ki ar kol na ka bynta ka PSG bad u Aviles ka Inter Miami u la ïarap thep ïa ka PSG shi kol hashwa ba u Hakimi un thep ïa ka kol kaba saw ha ka minit ba 45 plus 3. Ha ka kylla kaba ar ym don ba ïoh thep kol kaba la pynlong ïa ka PSG ban jop da 4 la not bad u Messi un ïoh ban leit thiah suk noh sha la ïing jai jai bad la ka lok bad la ki khun. Ha ka por 1 baje shiteng ka jingïalehkai kan long hapdeng ka Bayern Munich pyrshah ka Flamengo. Bad kat kaba jop na kane ka jingïalehkai kan hap ban ïakynduh ïa ka PSG ha ka quarter final. Khublei ïa phi paralok ki parajor, te ta haduh ngin ïashem biang ha kawei pat ka video. Khublei shibun.